ka Synjuk jong ki Nongsynshar Shnong kiba hap hapoh ka Mawryngkneng C&RD Block ha ka 4 tarik u Nailur 2021 ka la pynlong ïa ka jingïalang jong ki khlieh nongsynshar kiba don kumba 60 tylli ki shnong ha kane ka block. Ha kane ka jingïalang u Bah Peter J Lawai uba long chairman jong kane ka Synjuk u la ïathuh bad la ïakren ïa ki mat kiba bun kiba ktah ïa ka imlang sahlang, kiba ktah ïa ki nongrep bad kumjuh ruh kiba ktah namar ka jingwan shop jong kane ka jingpang coronavirus. U Bah Peter u la ïathuh ba ha kaba dei ba ka jingshah set ïap jong u Bah Cherish na ka liang jong ka Synjuk ka pynmynjur ïa ka jingleh jong ki pulit namar ba kino kino ki bor kim lah ban shim jubor ïa ka jingim jong u briew. Hynrei ha kajuh ka por u la pynpaw ba ka Synjuk ka shaniah ha ka jingtohkit jong ka judicial inquiry ba ka sorkar ka la thung ban lap lut ïa ka jingshisha bad ba u Bah Cherish un ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Kane ka jingïalang ka la shim ruh ka rai ba ka 10 tarik jong u Nailur 2021 kan pynlong ka jingthang mombati ha Ladsmit ha kaba ïashim bynta tang ki khlieh nongsynshar shnong. Ba ym shu shim jubor, ne dkhat jubor ïa ka jingim jongno jongno ruh, ngi sngew kane ka long kaba bakla shibun. Namar ngi don ïa ka ïing bishar ha jingshisha, lada uno uno uba leh tam lane uno uba leh tam pud ne uba pynsniew dur ki imlang sahlang, jingshisha ka kamram ka long ban kem bad ban rah ka jingbishar, ai ka jingbishar kan shim ïa ka rai. Kata ka dei kaba ngi ka liang ngi kwah ban ïohi. Hynrei ngi sngewsih haba dei ba ka jingïap jong u Bah Chesterfield Thangkhiew, ngi i ba kane ka long kaei ba ngi hap ban pynrem jur na ka liang jong ngi kum ki nongsynshar shnong na kane ka thaiñ, namar kane ka long kaei kaba ym lah ban pdiang da lei lei ruh. Te ha kane ka jingïalang ka rai kaba ngi shim ka long ba na ka liang jong ngi hi, kaba nyngkong ka long ngin shim kata ka jingpynrem jur, ka jingbym lah ban pdiang na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong jong kine ki 60 tam tylli ki dorbar shnong kiba hap hapoh Block Mawryngkneng. Bad ngi ong ruh ba kane ka tnat pulit ka la leh bakla shibun halor kane ka jingshim ka jong ka jingim jong u Bah Chesterfield Thangkhiew, namar ka long kaba palat pud bad kaba lah ban pdiang na ka liang ka jong ngi. Kawei pat ka mat kaba kane ka Synjuk ka la kren ka long halor ka jingeh jong ki nongrep namar ka jinghiar jong ka dor ka mur jong ki jhur ha kine ki sngi kiba la dep. Bah Peter u la ong ba ban weng ïa ka jingeh jong ki nongrep ka dei ka jingpynbeit jong ka sorkar, ym da kino kino ki seng ne kino kino ki bor kiba lah ban weng ïa ka jingeh ka jong ki. U la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingshah ktah jong ki nongrep namar ka jinghiar jong ka dor ka mur jong ki jingmih na ki nongrep ha kine ki sngi kiba mynta. Hynrei association kam dei ka bynta ma ka ba kan solve problem jong ki nongrep. Hynrei ka kamram ban solve problem jong ki nongrep ka dei ka tnat agriculture, ka dei ka kamram jong ka sorkar pyllun hi baroh kawei, ka dei ka kamram jong Minister Agriculture. Hynrei kano kano ka association ne kano kano ka dei ka kam jong ki ba kin ïadei ïathied, kata te ka shong ki ba ngin kynnoh ba ngin kynthoh ïa ki te ngim don ei ban ong, ngim don jingmut hi ruh. Namar ka dei ka kam jong ki, ngim kwah hi ban tuklar. Hynrei ki kim dei hi ruh ma ki ban solve problem jong ki nongrep, ban solve problem jong ki nongrep hi ka dei hi ka tnat jong ka sorkar kaba la ithuh hi kin ban solve problem jong ki nongrep. Kawei pat ka mat kaba kane ka jingïalang ka la shim ka long ban dawa na ka sorkar ban plie noh ïa baroh ki skul namar ba ki nongkyndong ki la mad jingeh shibun eh na ka online class, ha kaba ki paidbah kiba duk kim lah satia ban thied ïa ka mobile bad ki shem jingeh ruh ban pyntreikam ïa ka online class. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban pynmih ïa ka rai ba yn shah ban wan skul ïa baroh ki khynnah khnang ba kan ym khynnah ïa ka pule ka puthi ka jong ki. Ha kaba dei pat ba ka jingphah tika ïa ki briew, u Bah Peter u la ong ym lah ban pynbor ïano ïano, hynrei na ka liang jong ka shnong ka la ju pynlong ïa ki awareness program khnang ban pynsngewthuh ïa ki briew ban shim ïa ki lad jingïada ban ïada na ka jingsaphriang jong kane ka jingpang. Namar kane ka la buh jingeh haduh katta katta ïa ki khynnah skul kiba dei ha nongkyndong. Kata dei kawei ba sorkar dei ban sngewthuh. Namar ha nongkyndong ka online class kam treikam. Balei kam treikam? Ka daw ka long ba bun ki paidbah ki dei kiba duk kiba suk, ki bym kot bor ban thied mobile. Namar ka mobile kaba ki don ka dei ka bor jong ka kaba rit kaba tlot. Te lada ngin send ïa kita ki online class, ka mut tang ban download ïa kito ki notes na kine kita ruh ym lah. Te kaei ka jingmut? Ka mut ka jingdon kaba khraw. Te kumba long mynta hi ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyllait noh ïa kine ki skul baroh free. Ki khynnah naduh ki nursery, ki LKG, UKG ba kin leit noh sha skul haduh khynnah klas 10 bad ter ter kumta, khnang ba yn lah ba kine ki khynnah skul jong ngi kin ym kynduh jingeh. Kata ka dei ba ngi kyrpad. Bad sa kawei ruh haba dei ba kane ngi la rai ruh ban pynsngew sha ka sorkar haba dei ba ka jingailad noh ïa ki khyllung naduh kiba rit ba kin leit shim mane. Namar ngi i kane kaei kaei ba khot ka dei ka bym don jingmut bad ka bym lah ban pdiang bad ka dei ka rai kaba khlem shym la pyrkhat ban ong ba leit jingïaseng tang kita kiba la 18 snem shaneng, kiba 18 snem shapoh kam long. Te kane kaei kaei kata ka liang jong ngi ngi sngew ngi i ba kam sngew ïahap. Te ngi i kam don hi ruh kata ka jingma ïa ka khoit khiah jong ki khynnah lada kin leit shim mane.